Kani kalong kajing pernah kabawan na ka school 𝗦𝗏𝗛𝗔 Higher Secondary School. Hakabakan ni ka school kan ai ke jingerap ka bakerpang ya kilong yeng kilong sem ki baduk ki bakerdu ki batkan ki bajinjar ki bajaumat ki bamyo ban beteng biang ya ke jingpule endra dep matrik bakin yo ban beteng biang ya ke kelas 11 arts da ke basiu sau hajar tengka sisnam bat basiu katnu sien hakapor bakila ya kani klam da bu por hendrai kinnum du ya ka jingpule kinwanra ya ke jingpenchisya ya ka jinglong duk ka yeng jongki na kirang ba snong jong ka snong jongki kani kadai ka skim kerpang kadai ka lat jarap skim apply no hapo asngi mariami kani ka kubor anum pediang syu hadien katai ka asngi bat ya kani ka kerwo la pelai dau principal ka 𝗦𝗏𝗛𝗔 Higher Secondary School hun ya uni nomor riu not kendai lai nyau 𝗟𝗢𝗡𝗚 halo kani ka skim kerpang ya kilong yeng ki bamat ya ki jing ki khun suat ki bamla mat kersan school ya ki khun khublei shibun